Kalok Sabha ne kasni glashim ya ka Women's Reservation Bill na kabanta ka jing kmi ibnia bat jing pelat ka. Ka Rajya Sabha ne kasni galayathir halor ka jing ya lenti jong ke India shaka hau na ka jing la ban pin poisok ya Chandrayaan 3 shaubnai. Ka President Kari ka Draupadi Murmu kala ai khuble ikinong shnong ha ka jing le kwen no hai ha ka jing kren jongka ka President kala kirbok kitriang ye Kari pari ikinong shnong jongka. Menteri rang bado Kari Narendra Modi ularong ha ka WhatsApp channel ha ka singi paar. Shushu ula samru ye ka link jongani ka channel ban pinyaso ha ka. Ka jingyalang Indo-Pacific Army's Chief Conference pa khatlai kan salong ha ka arpunre par arpunyo tarik mentau benai ha Manekshaw Center ha New Delhi.